Hadien ka jingïoh jingtip ïa ka jingdon jong u bar jylla uba pynïaid beaiñ ïa kawei ka karkhana saiñjri kaba don ha Mawsmai, Ri Bhoi District, kaba la tip kyrteng kum ka Resource Rubber Limited, khlem da pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla, na ka liang ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF Northern Region, ha ka 1 tarik u Nohprah 2025, ki la leit ban khang tala syndon ïa katei ka karkhana. Haba kren sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Hastings Lyngdoh, President, u la kynnoh ba u bar jylla uba pynïaid ïa katei ka karkhana u la shu leh benami khlem da ithuh ithaw mano ba long trai ïa katei ka jaka. Hadien ba ngi la ïoh jingtip ba kane ka factory kumba ong mo ban pynmih ïa kine ki rubber, kumba jingtip jong ngi ka long ba ym biang ki kot ki sla. Ngi la check naduh ki training license bad kumta ter ter. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym lah ban pdiang ïa kata da lei lei ruh. Namar katkum ba ka long hi ba ki bar jylla hi shen ba ki wan leh ïa kano kano ka business ha kane ka jylla jong ngi ki dei ban pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla ki jingdonkam jong ki. Te katkum ba jingïap jong ngi mynta la 2 snem, la 2 snem tam ei ym don ïa ka training license ei, u la shu use illegal ïa kane ka factory jong u. Te kumba ong ba katkum ka District Council kaba dei ban peit ïa kano shyiap ïa ka training license, kumno kam lah ban khang lane ban wan peit ïa kata jingshai, katkum ka office ka don ka hok ban khang lada kino kino ki bar jylla ki bym biang kot ban sla. Te ngi sngew ban ong ba ha kane ka sngi na ka liang jong ngi seng ngin khang shuwa shipor ïa kane ka factory. Bad ba ngi sngewbha ban tip mo mano ba dei trai hok ïa kane, katkum ka jingtip jong ngi ba une u bar jylla u wan leh business hangne. Te u lah ban leh benami bad no bad no, lane u lah ban leh marwei. Hynrei katkum ka jingtip jong ngi hi ba kane ka jaka kam dei ka jong u, bad nalor kata ruh ngi sngewthuh ba ki kot ki sla ym biang haba ïadei bad ka business jong u, kumta ngin khang noh ïa kane. Na ka liang jong ngi ka seng lada u nang mlien ban leh ïa kane ngin nang leh shuh ïa kaba kham tang eh ban ïoh. Namar ba kane ka dei ka jylla jong ngi. Kumno u bar jylla u lah, u don hok ban wan leh jubor ne ban knieh bor ïa ka jaka ka puta ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi da lei lei ngin lad namar ba katkum ka, ngi dei ki jaitbynriew ruh pat lada ngi duh ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, lei shaei ngin leit shnong ne. Da lei lei ruh ka khyndew ka shyiap jong ngi ngin ïa ban duh. Bad ba ngin ym ailad hi ruh ïa u trai jylla ba u bar jylla ba un wan leh ïa kaei kaei kaba long thombor na bynta ka hok long briew jong ngi kum ki jaitbynriew ruh pat. Na ka liang seng ngi la wan mo balei ba ngi sa tip ïa kata ba ong ba kam biang shuh naduh mynshem snem ngi la wan check. Mut kita training license jong u kam biang shuh, ka la fail. Te hadien nangta pat de, ïa na ka District Council u la ïa wad trai la lah ban long noh. Bad ki la pyntip shai ba kim lah shuh ban ai u. Te jingshisha kaba sngewlyngngoh ka long ba balei ka office kam lah ban khang ïa kum kine ki briew kiba la ïaid illegal ha ka state jong ngi. Bad mynta ruh kane ka mar kumba i ngi nang pynhap ba ngi kine ki mar hangne na ka trok ngi la beh noh ïa kali. Te ngin ym shah shuh ban kit namar ngi tip illegal, namar ka jingtieng ka long ma. Ka jingtieng ka jingma na bynta jong kane ka dong bad ka thaiñ ngi ka long ba ha lehse hangne ïoh kam dei tang ka pynmih ïa ka rubber, ïoh mih ki drug, ïoh mih kiei kiei kiba sniew. Namar ka dei illegal. Hateng hateng lada wak wan ban kynduh ïoh hangne ruh kata la ruh ym lah ban plie ïa kiwei. Te ngi shooting shu sumit kum ka seng. Ïoh ki don kino kino kiba kham pher shuh, kiba kham sniew shuh ban mih da kane ka jaka. Ka daw ngin ym ailad. Ka Council ruh ba kan shim ïa kata sienjam, ma long ba kan peit bha ha kane ka EC jong ki ba thymmai mynta mo. Ngi nang leh shuh ïa kaba tang eh mo, kumba ngi la ai mynta lada ngi nang lap shuh hadien ba ngi la wan khang. Ka mut ba ngin nang shim shuh da kiwei pat ki sienjam ka long ba ngin ym ailad hi ruh da lei lei ruh em ba un leh ïa kane ka business hangne lada um pat biang ki kot ki sla. U Bah Barnabas Mani, Vice President HNYF Central Body, u Bah Alfred Malai, Secretary ka HNYF Northern Region, ki la ïathuh ba katkum ki kot ki sla ïa katei ka jaka la long trai da u Bah C B Syiem. Bad kynnoh ba ki bar jylla ki shu wan ban pynkulmar hapdeng para jaitbynriew Khasi, bad ong ruh ba utei u bar jylla uba pynïaid ïa katei ka karkhana u la shu pyndonkam da ka kyrteng jong kawei ka thei Khasi ban kam trai ïa katei ka jaka. Ha kane ka jaka, ïa kane ka jaka hi la long trai da i Bah C B Syiem. Kumba ngi tip, kumba ki kot ki sla. Hynrei ha ki 2017 lehse i Bah C B Syiem i dei i local director ba la appoint da une u Rohit Kapoor ha kane ka jaka. Hynrei ngi lap na ka por sha ka por ïa kita ki jaka, ïa ki kot ki sla kumba ngi la peit bniah mo. Te ngi i ba ka dei hi ka jinglong trai jong i Bah C B Syiem hangne. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba teng teng mo ki nongwei ki nongar ki pynïasyrut para Khasi jong ngi. Hangne la kam trai da kata ka Dwin mo, Dwin Diengdoh ne kumno, nga ruh ngam da tip bha. Te kane ka jaka haba la die ïa uwei u trai kam dei shuh ban don kano kano ka jingkam trai. Bad kane ka long ruh ka nuksa ïa ki para Khasi para Khara jong ngi mo. Haba phi don kano kano ka jaka da phi la die shawei, haba phi la register katkum u sub registrar hapoh Nongpoh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih. Te mynta ka sngi ngi wan hangne mo lyngba ka jingsngewkhia ba ki para doh para snam jong ngi na ka por sha ka por, kumba la ong da i president ba ngi shah knieh ha ki nongwei. Mynta ki ong ba ïa kane la ai wai. Hynrei ngi tip ba une u Rohit Kapoor uba pynïaid ïa kane ka Rubber Resources mo, u pyndonkam ha kyrteng jong ki kynthei Khasi. Kumba ngi tip hangne la wan da manor manor ban kam trai ïa kane ka jaka. Hynrei i Bah C B Syiem i la pynshisha ïa ngi ba ki kot ki sla ki dang don. Ngi na ka liang ka HNF kumba nga ong ïa phi, na bynta ki para doh para snam jong ngi, ki para Khasi Khara jong ngi, ngi don barabor bad ki ban ai ka kti kadiang ka kti kamon ban kyrshan ïa ki la ka long da kano kano ka lynti ruh. Naduh mynshuwa ka la don ka jinghuri hura ka kynrum kynram ha iwei ïa iwei i trai jaka. Te hadien ba i ba long trai hangne i kwah ban mih shakhmat. Te mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka seng HNF ngi wan ban khang tla kumba la kren mynne namar ba kam biang ka kot ka sla. Ha kine khyndiat sngi shuwa ïa kane ka jingwan jong ngi mynta ka sngi, ki dkhot jong ngi ki la wan ban peit pyrman ban wan ban shim ïa jingtohkit. Hynrei kaba shim ïalade kum kaba dei ka director hangne ka khlem lah ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Hynrei ka pan por, namar ka jingpan por jong ka ngim lah shuh ban ap namar ba ka dei jingleh bym dei jong ka. Ïa kane ka briew kaba dei na hangne ruh kam dei ruh trai hok trai jaka hynrei da kiwei pat de. Namar ïa kane ka jaka kumba ngi tip kumba la kren mynne ka dei ka jaka kaba la thied jong Bah C B Syiem. Hynrei kiwei kiwei jaka ngim tip. Hynrei kane ka company la run ba khlem license naduh ki por kiba ka la sdang. Te hadien ka jingfail jong ka khlem lah shuh ban renew. Te ngi kyrpad na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi kyrpad ïa ki bor ki bahalor kiba dei ba peit ïa mynta ka administrative ba kin sngewbha ba shim khia. Ba kumjuh khamtam ka District Council ba sngewbha ban peit pyrman na mynta ka jingkam jong kiba bun balang ki doh snam jong ngi hapoh ka Ri Khasi ka Jaiñtia jong ngi. Namar khamtam leh kine ki jaka ba dei ki border, bun ki jaka kiba la shu kurup eh da ka sorkar Assam. Bun ki jaka la kurup eh da ki bar jylla, da kaba ki pynbiej, da kumne da kumtai, khnang ban ïohsuk ban leh kam ki kam ba ki leh napoh napoh. Na kata ka daw ba na ka liang jong ngi ka HNF ngi khang pyrshah bad mana pyrshah ba nangne shakhmat kino kino ba dei trai hangne ki lah wan kam bad ki hap ban pynshisha para ma ki markhmat lada ki don ka kot ne ka don kano kano ka jinglong trai jong ki haba dei ka factory kaba mynta kaba ki khang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.